Ka jing kublay ya phi baro. Hagar teng wa thiang tam ka jong utrai ubulong nom pen em jing Jesus Christ. Ka good news TV. Iwan ra yani ka kubor lema jeng ka por. Banginya pusan lang ya ka tien ka jong blay. Lima ni ka program one ban mane. Kum tanga khot nga wer ya phi. Tongin sha skor. Ayu ublay udan ban keren. Haka ni ka por, haka jing em ka jongi. Ka kubor ka mga kwa ban wan ra, haka ni ka por ka long. Halo jong ni ka topics ka mga labo kada ka long. Ngahang ni to pha ya nga. La seng nong rem yang ni ka bentana ka kitab ka jong Isaya. Ka lenong ka ban riu, ka de khot ko pra. Ka ktien ka jong blay ka ong. Ti nga la yo sngo. Ya ka jing sawa utrai bau ong. Ngan pha ya no. Bat u uban let na ka benta jongi. Ti nga la ong. Ngahang ni to pha ya nga. U Isaya ulayo ya kata ka jing itu pau. Ya ka jing khot ka jong blay u. Hak ni ka lenong ka ban riu. Nadu ka de khot ka ban ningkong ter nginyo Badai hadian ke jing yap no ke jong iem usaya. Bila yap kata ke jing pang nyang lingkut ke jong u. Hagi senam ke mah nyau spak live kena BCE. U Isaya ulayo ke jing itu pau ke jong u. Yau blay bau syong halo jong taga ket. Ke bajerong. Bat nang talo yo ke jan sempiar ke jong u. Ke bala pendap ya kata ke temple baro gawe. U Isaya ulayo ru. Ya kita kiserap. Kiba don riu teligi tap niang. Ar teligi tap iki kemat ke jongke. Ar teligi tap iki kejat. But ar teli pada ki her. U Isaya uyo ya ke jing long kuhut ke jong blay. Tidak kada uang namar ngalayo ki kemat jong ke layo os em. Utrai ki pad. But ulayo ru yala de. Bau long ubat tingit. Udah ngau kordit yala de. Namar ke jing tingit ke badan. Hagi remyang sentur ke jong u. Haka dekat ke ban riu babah nyau. Ngiyo ya ke jing pen kuit no. Ya ke jing bom hok. Ya ke pop ke jong Isaya. Da ke ba u angel jong blay. Ulak ta da ngading berhem. Na keduan. Bat ulakin ta aka sentur ke jong Isaya. Bat hadian kini ke jing jia baro. Isaya ulayo sngau. Ya ke sur ublay ke baong. Ngan pa iano. Bat uban let. Na ka benta jongi. Kadai ke jing khot ke jong blay. Yau Isaya. Ba unong yo tu lupa. Hagari Juda. Ba yeng naga liang ke jong blay. Naga benta ke jong blay. Tanga kani ke khot ke prahi. Yo ba Isaya ula da jubab ya ka ta ke jing khot ke jong blay. Isaya uang ngahang ni to pha yanga. Kani ke jing jubab ke jong Isaya yo ya ke jing kongu ya ke jing long lakloi ke jong u. Ban syak sngo ba bau blay un pendon kam ya u. Ublay ya bo yo bo Isaya ula kongu. Haka de khot ke bakandai. Ublay ula pa yo Isaya. Syaka mission. Ban penbenaya ke kubor haka ni ke ri Juda. Bat kumju ro ke kubor haki nong sensyar ke balong gis iem. Haka gospel ke jong Markus. Kel nong ke bakat riu dekat bakat san. Uji suru ula pa ya ke jing pa ke bakrau ke Great Commission ke bagula pa iki senran bat uang to leche ke bertai baro batu daya lap ya ke gospel haki ben riu baro ujisu la IT pateng ya ke gospel haki senran bagian penbena bagian ya lap ya ke ta ke kubor ke babha shiki wepat bat ula IT hanga bat hapiru bangiru kum ki senran hiar pateng ngin pendap ya kata banya lap ya ke tien ke jomblay shwa bau jisu unwan haka jingwan ke ba arsien ke jong o
ki para banget ki para mensiam ki bakodo lari pipet hang ni hari India jongi kat kum ke census jong snem arjar khatway ngiyo i bat ngayo lum ba kita ki niam Hindu ki don kumbah nyau pukandai person ki niam Hindu ki niam Islam ki don kumbah khat sau pen ar person ki Sikh ki don kumbah way pen nyau person ki Buddhism ki don kumbah not pen nyau person bat ki Kristen ki don tang ar pen lai person bat ki way ki don i way pen lai person ladapi pet yak ni ke census lesi pinyo ngau yak surga jong play buangan pa yano bat uban let na ka menta jongi wala ngi pet ngi i kumba ka juat du kata ta lagi para banget ki ke jonga hagi ni ki sngi ki mentangi yo i bagi bebun ki breu kita terang dik ki bempat nget kita terang dik ya ke gospel bakin yo ngau bakin pediang ya ka manu bala kloy ya ni kekentian ke bau blai angan pa ya no bat uban let na kam ta jonga manu bala kloy ban ong ngahang ni to pa ya nga ki para banget ki para mensiam ki bakodor ngiru hagi ni ngi ki pementa ladai pet ye ki jinglong jong ni pertai ni ki ngi ki bangingi em ki jing sniu ki la karoi naka por naka ngi ki jing sniu ki bompat jujakot haka imlang da salang haka ri baka judgment riu ke jingi hagi por ki bamenshwa nrai menta ki jia man kesngi niyo iya ka jing herdor ka akor ke buram ke rempai yang ke stan ke jing ki jot ki pra ke jing ya shun ke jing ya bishni iwei pat ka mi bat ke karoi hagi ni kesngi ke bangingi em manu ban yang ban ong manga hang ne topa yanga ban pen ba ban teipat yakini ki baton hake emlang salang hake ri bat ka judgment riu hake ni kisngi ke bangingi em ke don ke we ki kentian ke bangas ngau tanat ma hake tien nong we ke ong kom ne a heart with Jesus is a heart of missionary. A heart without Jesus is a mission field. Kuha ka ni kapor ka bamenta. Bangin pinti kenaya la de. Bamangingi long kita ki missionary. Kiban pendap ya kata ke benta. Ban penbahaya ka ni ka pertai ka bangingi em. Dan na pedeng jongi kiba keren hagi kitien nyamram. Kibi ong la syu. Rai para banget ki para mensiam ki bakodot. Kani ka kubor ka khot ya ka jing em ka jongi. Mangin pen mi bun ki missionary. Tegi missionary ki ban let shabar naka state ke jongi. Tegi missionary ki ban mi na lagi jong ki snong ke jongi. Lagi missionary ki ban sedang ya ke kamban tray nadu yeng shat ja jongi. Ki ban sedang nadu naka snong ke jongi. Naka imlang ka salang ke jongi. Ngin long ki missionary haki office hagi jaka traikam ke jongi. Hagi school hagi college, hagi university, ngilong ki missionary, habangi don ngi shong, hagi yau, hagi jaga yau, hayau hahat. Ngilong ki missionary, hagi hospital. Ngilong ki missionary, hagi jika surok, hagi dukan. Bat hangnu mengidon. Ngilong kita ki missionary, ki ban pen bena, bat ban pen bah, ya kene ki emlang salang. Kebala jot kebala perah. Ngan pa yanu baru uban let nam ta jongi. Atu kam la daimu kapor. Bamanga bat mangi ngin jubab kumbau isayau lo jubab. Ngahang ni to pa yanga. Abang ila don ya kani ke jing pen ko ngu ya la de.
Bat habangila don ya kanika mon haga jing em ga jungi. Ban le ai naka mentau blay. Lagalong daga kam. Lagalong daga ketian. Lagalong daga jing duai. Para banget ki para mensiam ki bakodor. Ublay un penkop bor ya pi. Dau mensiam bakod. Bat ketian ke jong blay ki kam ki apostol na menengkong dekat bapragong. Henry pin yo diang ya kabor. Andala wan umen sim bakod happy. Bat pin long kinong playanga. Ha Jerusalem, bat ha Judea, paro, bat ha Samaria, bat ha dubakot kepertai. Kan mau para banget be iet. Si sien bangila le ai nakabantag jong ublay. Ublay ken un sa ainong haka jing em ka jonga haka jing em ka jong pi amar ke kitab jing pen pau kal nong baar puar ka dekat ka bakat ar ka ongkum ni hakmi ngawan kloi bat kan nong ka jonga ka don lambat nga ban ainong ha wei pa wei kat kumbalong ka jing le ka jong o para banget we tungin sedang no bat tungin le ai no nakabenta jong ublay bon ngien pen ba ya kan ke emlang salang kabala jot kabala pra jisu unwan ken haka jingwan asian ka jong u bat un sai nong hangi kat kumbalong ka jingle ka jongi ublay un kurku nakabenta ka burom ka jong u amen tungin duai atrangi aingo ya me haka ni ka por abangi ken atrangi le yo pedyang ya ni ka tien ka jong me kaba melakot ken ko try ya Isaya bat melapen sngauru ya ka sur haka jingem ka jongi haka ni ka por ka bamenta bamangingin yo ite try Jisu ya ka jing jot ya ka jing pra jong ka ni ka emlang ka salang jong ka ri ba ka jat ben reo manote ban yeng ko makini ski ka bangingi em rat we it menang yai up en ko kan rat it bakin mi ki Isaya ken go try kiban ong nga hang ni to pa yang ha traya rap ma meken go Jisu bakodo baman say shi bon ki missionary bagin yang ken go try nakabenta ka jome bagin yang nakabenta ka liang ka jome ken go try ban penbena ya ka gospel ka kubor ka baba hap deng jone ka pertai ka bala dombat ka bala yong bat ka bala ingyo shi shaban pet ni try habang ingi yang sa siyan pat in ayak tago kubor ka ba try kini ka pertai sa siyan pat kan wanra ya ka jingkala syem try yangi pat pen kubor mameyangi naka bor baga ding man sem ba khot ujome bangin la ban long bat ban yai long ki sakhi ki jome sngaw ka bungu jindwai jangi agar tang yong Jisu idwai menta shi ba bam jikut ru amen.